Khublei shibun ïa phi ki paidbah ba ïeit, shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka Voice of Khasi Channel ha kane ka miet kaba mynta. Bad kaei kaba nga kwah ban ïakren ko ki paidbah ba ïeit mynta ka dei ba shaphang kata kawei ka kyntien ïa kaba nga buh ba kumno ka silent vote ka treikam lane kumno kata ka jingthep vote kaba jar jar ka treikam bor bha bha. Te paidbah ba ïeit, ïa kane ka por kaba mynta to ngin leit ban sngap ïa kane ka jingtreikam jong kata ka jingthep vote ha kaba rieh lane ha kaba jar jar ïa kaba ym don mano mano ban tip. Te paidbah ba ïeit, to ngin ïa sngap ha kane ka por kaba mynta, ngan pynshai ïa phi. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha kine ki sngi kiba mynta nga ïohi ka jingïalap election jong kiwei kiwei ki party na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad katkum ka jingïohi jong nga bun bha ki paidbah ki leit. Bad ym tang kata, ki don ruh kiba pyllait hapoh social media ïa kaba ki ong ba mynta ka kynti ngin sa jop. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kumno pat kane ka silent vote lane kata ka jingthep vote ha kaba rieh ha kaba jar jar ka treikam. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba mynta ba ngim lah ban shu ong beit tang ba bun briew ha ka por leit ïalap election ba ngin shu guarantee noh ba ngin sa jop. Em, ngim lah ban ong kumta. Namar balei? Ka don kane kawei ka kyntien ïa kaba ong kata ka silent vote lane kata ka jingthep vote ha kaba jar jar. Bad kane ka jingthep vote ha kaba jar jar kumno ka treikam ko ki paidbah ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi mynta ka long kumne. Bun ki briew haba ki leit sngap ïa ki jingcanvass election na kawei ka party sha kawei pat ka party, ki shu leit, ki sngap. Teng teng kine ki briew kim ju pynpaw ïa lade ba kin kyrshan ïa kata ka party lane kin thep ïa kata ka party, kim ju pynpaw. Kine ki briew ki dei kita ki briew kiba sian, ki briew kiba sngap jar jar, ki briew ïa kaba phi phim lah ban tip ban pule ka jingim jong ki, ïano kin thep lane ïano kin jied. Namar kine ki briew ki dei ki briew kiba don kaei kaei hapoh ka dohnud jong ki kaba skhem bha ïa kata kaba ki la rai, ki la rai. Kim lah ban kynriah. Hynrei kim kwah ban pynpaw sha u paidbah lane sha ki paralok jong ki ruh lane sha kiba ha ïing ha sem jong ki ruh. Namar ki kwah ban leh ïa kaei kaei ha kaba rieh ba ym don mano mano ba lah ban ïohi. Hynrei dei tang U Blei uba lah ban ïohi ïa kitu ki briew. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, kata ka dei ka silent vote lane kata ka dei kata ka jingthep vote kaba jar jar bha. Te ha kane ka por kaba mynta ngan pynshai ruh ba kumno kine ki briew ki pynkyndit ïa kine kiba canvass election lane ïa kita kiba contest ïa ka election mo. Ki pynkyndit ïa ki MLA, ki pynkyndit ïa ki MP, ki pynkyndit ïa ki MDC, ka daw ka long ba ki pyndonkam ïa kane ka silent vote lane kata ka jingthep vote kaba jar jar bha. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, khamtam eh mynta mo, nga shu kwah ban ong ïa phi ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep, khamtam eh ïa phi kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Phim dei ban duh jingkyrmen, phim dei ban lose hope noh lane ban rit mynsiem noh haba ïohi ba ki paidbah ki leit ban sngap ïa ka jingïalap election jong kiwei pat ki party. Namar phi dei ban tip ba ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep ha kine ki sngi kiba mynta ki dei kita ki paidbah kiba sian. Bad ki dei kita ki paidbah kiba stad bha ban pyndonkam ïa kata ka buit ka talent jong ki da ka silent vote lane kata ka jingthep vote ha kaba jar jar ïa kaba ym don ba lah ban tip. Na kata ka daw ka dei ïa nga bad ïa phi ban nang khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat lane ban heh mynsiem haba ïohi ba kine ki paidbah ki leit sngap haba kiwei ruh ki party ki leit ïalap election. Namar balei? Ngi tip ïa ka nongrim jong ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep. Naduh ba wan ka VPP nga ïohi ba ki paidbah ki la stad. Bad kata ka jingstad jong ki ka long ba kim pynpaw ki thep ïano lane ki jied ïano, hynrei ki shu leit sngap beit ïa ka meeting. Hynrei ha kaba khadduh pat ki sa jubab da kaba ki thep ha ki vote ba jar jar. Kata ka jinglong jong kane ka silent vote, ka jingtreikam jong ka silent vote ka long ba kine ki briew kiba ki dei ki briew kiba kim kwah te ban pynpaw ïano ïano ruh ba ngan kyrshan ïa kano kano ka party, hynrei ha kaba khadduh pat kine ki briew kiba leh da kane ka buit lane da kane ka silent vote ki pynkyndit ïa ki MLA kiba la, ki MLA lane ki MP lane ki MDC kiba la don kata ka jingmut lane kiba la kmen lypa ba ngan sa jop ba lane ngan sa lah ha kane ka MP election lane ngan sa lah ha kane ka MLA election lane MDC election, hynrei ha kaba khadduh pat ki paidbah ki jubab da uta u silent vote lane uta u jingthep vote jong ki da kaba jar jar ha kaba rieh ba ym don mano mano ba lah ban tip. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, nga ïohi ba ka jingtreikam jong kane ka silent vote ka treikam bha hapoh ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Namar kine ki briew kiba pyndonkam ïa kane ka silent vote ki dei kita ki briew kiba sian bad ki dei kita ki briew ki bym pyntip ïano ïano ruh. Wat ïa ki bahei nga sem, wat ïa u lok ka lok la jong ruh kim kwah ban pyntip. Hynrei lada phi kylli ïa ki phin thep ïano, ki ong sa ïa peit leh ïano ngan thep. Ngam nang rai mynta, ngan pyrkhat bha. Lada ki don ki briew kiba leit na kawei ka party, ki leit ïa ki, ki ong ïa kyrshan noh ïa ngi. Oh, ki lah ban jubab hooid. Ïa mynta ngin kyrshan noh ïa phi. Leit sa uwei party ruh ki ong ïa ki, ei, phi kyrshan ïano mynta? Kitu ki briew kiba pyndonkam ïa kane ka silent vote em, ki ong, ani mynta ngam tip ïano ngan kyrshan. Hynrei lada kitu kiwei pat ki party ki ong, to ngin kyrshan noh ïa ngi mo. Kitu ki ong, ki lah ban ong, oh to ïa ngin sa kyrshan mo. Hynrei ha kaba khadduh pat kitu ki briew kiba long kumtu em, ki leit thep beit ïa kata kaba ki mon lane ïa kata kaba ki kwah ban thep. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynshai ïa phi kane ka silent vote ka treikam bha hapoh ri Khasi ba ïeit jong ngi. Na kata ka daw ba ngim lah ban ong tang ba la bun briew, tang ba bun paid, ngim lah ban ong ba ngi la jop lypa. Hynrei namar ba ka don kane ka silent vote lane kata ka jingthep vote ha kaba rieh, ka jingthep vote ha kaba jar jar. Ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynkynmaw kane ka por kaba mynta ba kine kiwei kiwei ki party hooid ki la kmen, nga ïohi don katto katne kiba la kmen. Ym dei ban kynthoh ïa ki, hynrei ka dei hok ïa ki ba kin kmen namar ba ki ïohi ba bun ki briew ba wan sngap ïa ka jing canvass election jong ki mo. Ngam kynthoh ïa ki, nga burom ruh ïa ka jingkmen jong ki, to kin nang ïa kmen mo ïa kata. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban pynshai ïa phi ba ka don kane ka silent vote lane kata ka mut ka vote kaba jar jar ka long kaba ma bha ban shu kmen. Lada ngim pat tip hato kin jied ïano ha ka por ba ki leit ñion lane ka por ba ki leit thep. Te paidbah ba ïeit, shuwa ban ngan pynkut noh ha kane ka por kaba mynta, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ha ka por ba ïaleh election MLA ka VPP hapoh Mawlai. Hapoh Mawlai nga ïohi Bah Bright mo i ïaleh ïa ka election MLA. Te ha katu ka por bun bha kine kiwei ki paidbah ha katu ka por em, nga ïohi hapdeng ka jingïaid rally bun bha ki kyrshan ha kiwei kiwei ki party. Hynrei kaei kaba pynkyndit ka long ba ha ka por ba ñiew vote ka party VPP ka ïoh ïa ka jingjop. Na kata ka daw nga sa sngewthuh ba ha katu ka por ba ka treikam kane ka silent vote. Nga leit trei mistri kitu ki por, nga kynduh ïa kitu ki longkmie longkpa, ki khun samla, nga ong ïano phin thep mynta? Ki ong mynta te ngin thep ïa kata kaba baroh baroh ki kwah ban ïa thep. Te ha katu ka por ba baroh baroh ki kwah ban thep ïa kawei pat ka party hapoh Mawlai, namar ba hapoh Mawlai ki ong kine ki nong Mawlai, ki khun samla ba la ïarap bha ïa ki khun samla mo, hapdeng ka ban ai kam ai jam lane ban thaw kam thaw jam ïa ki khun samla. Te na kata ka daw nga ruh nga ong, tate kane ka party VPP te ngam tip kan jop ne kam jop. Hynrei ynda nga kynduh bad ita i longkmie iwei pat i ong ba ha Mawlai mynta pat phin sa ïohi ïa kaei kaei kaba pynkyndit ïa ka Bri U Hynñiewtrep, namar balei ki bun kita ki silent vote. Bad naduh kata ka por nga sa sngewthuh ba ka treikam shisha kata ka silent vote. Hooid keiñ, lada phi kynduh markhmat ki pynpaw kumba kyrshan eh ïa phi, hynrei ha kaba khadduh pat kim kyrshan. Kata ka jingtreikam jong ka silent vote. Te ha ka por ñiew vote pat nga ïohi ba ka VPP ka jop. Bad kata ka jingjop ka long kaba kaei kaei kaba phylla bha hapoh Mawlai. Naduh katu ka por keiñ nga sa realize lane nga sa sngewthuh ha ka jingim jong nga ba ka don ka jingkyrmen namar ki don kine ki silent vote. Te ha kane ka por kaba mynta khublei shibun paidbah ba ïeit, nga la pynphai, nga la pynshai katto katne katkum ka jingsngewthuh barit jong nga shaphang kata ka silent vote, kumno ka treikam. Ka treikam da kaba kim pynpaw ïano ïano ruh ban thep, hynrei ha kaba khadduh kin leit thep ïa uta uba ki mon. Na kata ka daw nga shu kwah ban kyntu ïa phi ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep. Ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban ong ba, o u Khasi jong ngi um lah ban ïatylli, o u Khasi jong ngi u ïa bishni, o u Khasi jong ngi um lah ban ïaryntih. Hynrei ngi dei ban kren positive noh mynta, ngim dei shuh ban kren negative. ba ha kane ka kynti kaba mynta ngin kren da ka positive, ba u paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep un kren noh da kata ka jingkren kaba long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep. Bad kata ka jingkren ka long always positive beit. Barabor ngin long positive beit, ngin pyrkhat beit ïa kaei kaei ba kaba bha, ba naduh mynta u snem 2026 ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sdang ban ïatylli bad ban ïalong kawei. Bad ngin pyntreikam ruh ïa ka silent vote, ngin pyntreikam ruh ïa kata ka vote kaba ngi pynpaw, ngin kyrshan ïa ka VPP. Te khublei shibun paidbah ba ïeit, tang kine ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun.